ki khubor ka batisi TV lawan ra ashapi dak orange Nissan looms hop ho near fabricate Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka 3 Olives restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka bio bubble antivirus coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka jakai le kai bapaw ha Shillong bala yada na ka bio bubble antivirus coating bala le da ka Meva Enterprise kum shibenta ka jing itu yau senyang uben hei bagi layadan menta ban Ïakhun thma persya ya ka jing pangklam covid khat khandai ka balasar ya ka jela Meghalaya barok away ka new trap youth council ha ka arpoi terik uno pra arjar arpau kala Pynkup Burom ya nringut ki doktor bat new pusan ngut ki Asha ha ka jing yalang ka bakerpang ka balalong ha Shillong Polytechnic Maulai kini ki Asha bat ki doktor ki balasya Pynkup Burom ha ka ni ka sengi ki dei ki baju syakri ha ki CHC ha ki PHC ha ki Urban Health Center bat haki dispensary ki badon hapo ka jeli jong snong maulai lem ki Asha la kan ong ben hi bagi program kan nok Kiba kan ki flop ti kan jing sngo jong ki Asha ki doktor isno ba kan jing sngo khia ba jing sngo ie ki Asha kamar balai ba na kanu ka program ka balaban siya ki terpen jong kum ki doktor dan ki Asha hemdon kalong gay ka bas no ma ka bas no shirkai na marpangin numlaban le ARM klamapi dan lo program long regular ki jong pi na do ka population survey ka bapile nata na do ki immunization program na do ki bapinwa PNI ki ba armen ki berada kami ki ANC ki antenatal check up ki postnatal check up ki program ki prepare kum ka IPPI ong ka polio mo nanta ki bon bagi program ki bala klem ka phi ki Asha ka program kanong ka pafil ba hakini ki si ki por berada ngayo ban pa video shong ki Asha ka program ka ba day homeschooling la ng bakla kadi ka program ka ba pende ngam tip na pende jo phi ki Asha na pende jo ki badalang ni ki the conjugate HYC Pio eleven pay into program. Jadi ka video ka ba ito not alo tata ka pagpanpaw sisya ya ka jigtrace ito jong ki Asha. Kalong sisya ka program ka video ka pagpanpaw sisya ya ka jigtrace ito jong ki Asha. Halo ba kalong kay ka ba sisya ri pasno thamula ban pay ko kurem jite Asha yung kalong tre jong pi to mo la kum ba pitayo tulom hado katlo ngali ng tan kam syo ban tre. Ti ngaru habang apa yang itu program yang itu video sisa yo i kan no baki ba ki pa na di ki khon ki bahaya ka sem jo phi ki Asha ru bunsin ki do ya phi ki hapan sacrifice them ringkat bat phi ta singkong na pisaben khak sentiu kong iban tainam long steng kong si uji skanlon masal